Nakadaw jong kajingmi kajingyakam nong sensar snong kiba klam daya lengba ka lenti ka badai kala pinlamwir pinkiwin bat pinlengo ikibor snong kibadai hok kum kinong sensar snong bat kibalayo ikidulir kisanan ban pinsisha bakidon ka hok halor kikam sensar snong katei kajingja kiwin kalaja haka wei ka snong balatip kum kanong rim nong ladaw ribhoi destroying hakaba lami kajingkam nakawei ka kunhun jong uba Konstantin lingdo bat uba wan pendap hi lapang kibalakam kum kikli nong sensar snong kitei ki arngut kirangba kibalakam kum kikli nong sensar snong kilalik ban mudui ru syaka office usim ka hima melim lengbar ka shithi ujor persha ayuba karbius lingdo uba dei urangba snong ka nongrim nong ladaw kaba hakatei ka jingmudui kila keno persha bauba kardius lingdo uklam ai ka report rekam jong ka dorbar snong haka jingilang paitba ka bala penlong haka khatnyo tarik ujeliu ar hajar ar phaulai bat sakawei ka jingkeno ka long halor ka jingbom penthamai ka sanat rangba snong ka badai ban penthamai haman la ka shisin shisnam katkum ka jingtho ka bala penmi na ka office usim hima melim ka layathu bahalor ka tei ka jingmudui jong uba Konstantin lingdo bat uba wan pendap hi lapang persha yuba karbius lingdo nakaliang ka office usim ka hima melim kala khot hajir ya baro arliang mamla haka khatwei tarik unaitung ar hajar ar phaulai ban bishar bnia halor ka tei ka jing ujor la ka long ka bashisha ne ka bam shisha ka baha ka tei ka jing bishar nakaliang uba kardius lingdo haba penshai halor ki tei ki jing keno ki bala kado haka shithi mudui persha ya u ula kentait mardor ki tei ki jing keno ka bakat kum bala kado haka tei ka jing tho jong usim hima melim uba kardius haba penshai halor kite ki jingsha keno ulayathu baha ka jingshisha nakaliang jong u ladap ban penkre ik report trekam jong ka dorbar snong kabala thumu ban ai hakate ki jingilang paitba kata haka khatnyo tarik ujeliu ar hajar ar phaulai kaba haswa ban ai ka report trekam la penlong shwa da ka jingya kren ki agenda habai dei bat ki kam penroi haka snong bat ki wei kumbala ju penlong haman la ka jingilang paitba haswa ban ai ya ka report trekam jong ka snong Handrai nakaliang kita kinong mudui kala persha banya keren ki agenda ki balabu ban keren haswa ke report rekam bat kila dawa ban keren bat ban ai bit thik tangi ke report rekam jong ka dorbar snong bat kumta kala mi ke jinge kulmar bat kala pulam no ke jing thmu ban ai ke report rekam jong ka snong habai dei pat ber ke jing keno ke jing bam penthamai ka sanat rangba snong kat kum ke ke jing tho ula penshai da ka bau layathu bai ke jing penthamai ka sanat ka de ban long be tang hakarai jong ka executive committee ka dorbar snong haka jingilang ki paitba kaba katei gadei katkum ka rai dorbar ka bala penmi haus nam ar hajar khanyo bat nakaliang ka jong u ula but renti katkum katei ka rai ar hajar khanyo hadin ban nakaliang ka office usim ka hima melim kala dab ban bishar bnia kala kentai ka jingmudui jong uba Konstantin lingdo bat uba wan pendap hi lapang bala penksan bat penskem yuba kardius lingdo kum urang ba snong bapura jong ka nongrim nong ladaw kabaya kate kajing penskem la penmi lengba da kajing tho na ka office usim ka hima melim bala hukum ru ikite kinong mudui bakin bot renti bat ban ai kajing trelang bat ka dorbar snong nongrim ladaw awan hane khamat jong pi ki chama dia ban pensai ya ke e kaba la sai lam kala haini si pada nambah social media kaba hakaba ki armut na ki don ki armut ki de kiramba o Konstantin dengdo badu wan dak hilapang bakilakam bakita di sno handing pensai pacumpi ba kajikam jungki kim donorim ero namar hadu menta kasnat ka dan don berngah bakati pro badaliang musim lapan kai pendono isna jonga ndai na ya penskem ya kasna hadin balami ke jungjor daleng jungki liang persha ki balo jor persha enga bad liang usim ladet bad bisyar bad lo ai ya ka hukum bad ladet pengsan biang ya nga balo pensyaru hak hukum ba kacing ujor jungki kalong bom donorim bad ka cukup poro ngap merbasno na tepat ya ki pradon ba berkhot ba nanesh kman ba di ban ai na ka jintrelang namta ka jib namta ka jingbit jingha ka jinsar ka dara pos sang bathau bar ka cukup por ka karpatro ya ki paran sus nomor khoj
ban khamkiar na ka jing ai ban ai ko kubor ya kino kikam kiba ngak merbas nong nga badadon jimakla kila ba kendo mat nga ban panjing sai bat pila ro ban ujor saki bahalor na lor jong kasnong ladon ka right adon ka hima de makiken kibala ban bisar ban ai karai lagata ka jing ke jung ujor ka de ko ba bakla ni kabalai ada ka bakla ro kinsa prinsai pi bat lada kaderu kinsa amsim pi ndai bersupat ndai bansu ya that sikila pada kebor kalau ke ai ke jepjap buram penban ya ka reti cha jong ka bri new trap ba kham tam e snong thau he bergoi bat kumul e he ni social media bun ji chakan tho ya ke jing pemi ku kebor habri kum gini ki khap kum gini kebor ku buram ku snong hoi wala snong kam don ganol jikur buram ndek sudon tang ke jing ujor sagi sim hajin sa dikata ka di bakliar ba ba kam don ganol ga jing kelumar bos nong ndai ka don tang ga jing ujor na ki liang ki ba kwa ujor ba ki lak ka jepla zonga te ha ba ku don ga ujor kamut ba kita ka de no ples nong ha ba don ga ujor kamut bang la do na ya sana ndai ha ba don ga ujor kan don ga jimisa bat ka kino besar hi kin sa sim ya garai ba ino priksan halo ka tang sa ujor ndai na le zonga asong batakat nehi bat sa sim gar pa pi di perwasong bar khoj ba sobha man ai jitrelang namta kam namta ban skri ban punya ikap song thau Facebook so karten jong gaseng long kubi hi baro kowe misi me kani galat ban pensai ba kani step te nagaliang jonga ko presiden jong gaseng long kubi nong rim nong ladau hadin bangi la yo iya katuka media ka balami ka artarik hagalai tarik hagaba don katu kat ni giri urang ba nagaliang jong gasinong gi balakam ya ladi ba de Sherman ba sekretari po jong kani gasinong nong rim nong ladau ni nagaliang ka seng long kumi ni dap daga jing snow khia ba daga jing snow lengo hadin ba kat kum gajing siam jungi kat kum gajing tip jungi ka ba hadu mentahi ni dam tip ba de iba kar bius lengdo kum uba de urang ba snong jong ga nong rim nong ladau te hadin bangila yo i to media ngi dapat jing sung lungo nakaliang jongi ka seng lung kumi baka ja kum tu bat ni yo i nakaliang jong ka media na ulat pathai kubor bagi pen pau yo kum gitu gi jing sneo gi jongki te nakaliang jongi ni dapat ka jing sneo lungo te nakaliang jongi kerpat syaki itu gi rangba bat syau tu no pathai kubor ubala ay kani kubor kumenci ong lo dong ka kubor lamler ka bakta eki pat ba anong sung sinong pat ben ki win ya sinong ka thau namar ba don bun ki we pat ki bastu bakla du menta ku jing siam jongi ki ba ong ba nim don rang ba sinong shu da ka jing kren jong tu bakam Sherman ya ladi ba Celestine lengdo te o Konstantin lengdo te ni dap da jing sneo lengo bat ka jing sneo o sneo jaburam na kaliang ka sinong ka thau te ni na kaliang ka senglok mi te hadu menta kani clip mat ni dang tip hi ba de ba karbius ba ilong irang ba sinong apo jong ka sinong rim no adau jongi namar bakat kum gajing tip penya ada jongi om bangi kersian yano hindrai ni la tip penya ba na kaliang jong ka ying jong sim hima melim ru kila ai ka sarnot ka babyang na bantai ba karbius haga jingjit ya iru ka artarik u benai ba ar jong ar jar ar ku ar te ngiru ni don bentalang ha ka ban jit ya orang ba chnong wat ada ngimla ban jit lang hendri ni don bentalang bat ngitip lang ya kata ka ba ilayo orang ba chnong bat katem ka jong i ka de du ar jar ar san